Ha ka miet jong ka 7 tarik u Jylliew 2026, ki runar bym lah ban ithuh ki la thang dusmon ïa ka ophis treikam jong ka Sai Computer Limited kaba don ha Ranikor, Pamdaba, South West Khasi Hills District. Katkum ka jingujor FIR ba la mudui da u Project Manager jong ka Sai Computer Limited, u Rajiv Ranjan Kumar, 38 snem ka rta, la ong ba ka ophis treikam jong ka kompani ka la shah thang ha ki briew bym lah ban ithuh, kaba la pynjulor lut ïa ki tiar electronic kiba don hapoh, kynthup ïa ki computer bad kiwei pat ki mar ki mata ba donkam. Ka jingduhnong kaba la mih na kane ka jingjia ka long kumba 2.5 lak haduh 3 lak. Na ka liang ki pulit ka Ranikor Police Station ki la register case halor kane ka jingjia bad la pynhap ïa ka hapoh ka case number 4/2026 hapoh ka section 326G, 35 jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita, BNS. Ki pulit ki dang pynlong ruh ïa ka jingtohkit kaba bniah ban lap ïa kiba don kti ha kane ka kam runar.